Kajing ter uslap krem sange hakini ki ar berlais ngi kelasaki ya kajing chlei hakaleng ki jaka hanung ba shilong ki jaka ki ba khamjur kajing chlei kade haki benta ka thain penthor khra polo maulai bar ki wede ki jaka haki benta khapsor kawene ki jaka balong dap kalong hasurok ba penthor khra hakaba ki arshaka ki khamsi tom banjam sha shiliang namar kajing dap hapdeng surok kala jubor light no ki kali he kidang long ban kam sha shiliang Wala ting te kaliru.